Ka East Khasi Hills kalayo banra ya kanam la do ha kalyang kishinrang bat kenthei ha ka bakut jong ka lumpung ya kai balatip kum ka 29th State Karate Championship ha ka khatnriu tarik no pra. Ya ka ni ka lumpung ya kai ba arsengi la punlong ha JN Indoor Stadium Polo Shillong da ka All Meghalaya Karate Do Association AMKA lingba ka jingkarshan jong ka tanat Directorate of Sports and Youth Affairs ka Sarkar Meghalaya ha ka ba kiladan hadu laispa nyo po arngot kinongwan ya shimanta ki ba nadu karta hapo shipos nam hadu ki balasan na ki benta ba pher ka jilla ha ka singi pen ha perda layadan lang ru Professor Dr. C. Daniela Medical Superintendent of Nigrims kum Ukongsan kunthup ya u General Secretary ka Meghalaya State Olympic Association MSOA uba finally El Pariat u Executive Council Member ka MSOA uba Dipshin Rintathyang but u Deputy Chief Accounts Officer ka MEECL uba Ibor Lang Shabong. Ha kani kalumpong ya ka la sakhiru ya ka rukam ya shimbanta ka balong kat kum ka standard. Ha ka ba kinong ya shimbanta kilapan paru ya la ki jong ki sap ki phong la ka long ha ka jingle ya ka kata form but you might sparring kabapan iru ba ki day ki balayo jing hikai da ki bon benai ne da ki snam kabala penong ru ya kinong wan sakhi bakin ai ka jingyaro ha kani ka lumpong ya ka karate Karibhoy District kalawan ha ka kerdan ka baar ha kalyang ki shinrang kat ba ka West Chanta Hills kalawan baar ha kalyang ki kenthei ya ka nam best karateka ha kalyang ki shinrang layo ra da u himsan chalam na West Chanta Hills kata ubala job ya kata kemak siar ha ka sparring jong ki kena khlais nam ya ka nam karateka ha kalyang ki shinrang layo ra da upol dani kharmudai na po East Khasi Hills kata da kabayo ban khor hadu arteli kita kama ha ka sparring jong ki shinrang ki ba palat ya kan riu pho kilo ka jingkhya bat ha ka jingya le kai kata kat ba ha ka liang ki kenthei ya ka nam best karateka layo ra da ka Kim John Hing Siltho na East Khasi Hills da ka ba job ya ka takmak siar ha ka sparring jong ki kenthei ki ba ha karta prasnam kumju karebaka nong spung na East Khasi Hills kala job ya ki arteli ki takmak siar ha ka sparring jong ki kenthei ki basan pho kilo bat ha ka jingele kai kata menta kini kinong yele kai kin benteng mensha hikai na ka benta banya shimenta ha ka 5th Meghalaya Games kaban long ha ubnai ban wan ha ka nong ba tura West Garo Hills District kin don ru kat tu kat ni ki ban pen khre na ka benta ki wei pat ki jingya kop ki ban long shabar ka jilla na kaliang ka AMKA kalala bansai hadu palat arspa ngut kinong yele kai karate ki balawan ra ta kama bat ya ka nam ka buram lingba ki rinsan yele kai ba pher hapo kari bat shabar jong kari kumju kata hadian balaseng ya ka nadu kini ki sapho teli ki snam ki balalet no